khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka roi Daka shuwa shylla, ka dep na. Ka Dorbar Shnong Mihmyntdu ha ka 4 tarik u Naitung 2023 ka la pynkup burom ïa ki khynnah skul bad ïa ki samla pule kiba la pass bha ha ki eksamin bapher bapher ha ka jingïalang ba la long ha Riat Salia Mihmyntdu. Ka shnong Mihmyntdu ka don ïa ka jingbun briew kaba la kynjoh sha ka 10,000 ngut ki nongshong shnong bad 1707 tylli ki rympei ïing bad ka don 16 tylli ki skul bad hynñiew tylli ki skul ha ka kyrdan secondary school. Ar ngut ki samla pule ki la ïoh ïa ka khusnam da ka laptop ha kane ka jingshah pynkup burom, ki kynthup ïa ka Mayan K Pde kaba pule ha Jowai Government Public School kaba ïoh 95% ha ka eksamin ICSE bad ka Delightful Lyngdoh kaba la ïoh 90.71% ha ka HSSLC na ka Telangana State Board of Intermediate Education. Kine ki khynnah kiba shah pynkup burom ki don haduh 35 kiba pass bha bad kiba la wan ha ka kyrdan first division ha ka SSLC bad ha ka HSSLC kaba kynthup ïa ka science, commerce bad ka arts stream. Na kine ki 35 ngut, ka Dorbar Shnong Mihmyntdu ka la pynkup burom ruh ïa u Khat Wiwet Chyrmang uba la pyndep jingpule PhD bad uba la ïoh kyrdan doctorate na ka Annamalai University. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u MLA jong ka Jowai Constituency u Bah Wailadmiki Shylla uba la long kum u kongsan ryngkat ka jingïadon lang jong u Babu Richard B Uriah uba la long u principal jong ka North Liberty Higher Secondary School uba la long kum u symbud kongsan. U Waheh Shnong jong ka Mihmyntdu u Bah Abul Phawa, u nominated MDC u Bah Oktomewat Lamin bad kiwei kiwei. Tau em ki buit, come on, khreh shitom. Don't channel your energy foolishnessly, but channel your energy in the right direction with the right effort, and that energy will transform the world. Ko ki buit ki la, wa man khreh shitom di, itu jingkhreh shitom di, u pynmih soi. Chup chap, khreh shitom. Mboi kan yo yo. Yo na. Tang man ni result, hei te tang khreh di ka partai. Okay. Liwan ji yung untuk sngi, ko jingmut. U khreh shitom di. Ïoh ïoh di ka jingjop. Kine ki sngi to, ki sngi thoh kam thoh khreh. Lada lai bi suk li ma wai la bi kam i khreh, mi ïoh. Ko kwah bi khreh, nga si ni khreh sorkar dam ngam bin. Ma khreh sorkar ma ruang lami, khut ma mi au klam lami. Ma, te khreh sorkar, ïoh bo ïoh blei ïoh, ïa mani. Te khreh sorkar, ïoh bo ïoh chem deputy chief minister. Ar deputy chief minister ki la. Think out of the box. Ka pyrthai rap ïoh suk ko shabar ïa ki khreh sorkar ban ïa pok ïa ki khreh sorkar. Ngait di nga mo ngait tang wa hap ngait ka ti wa tok. Program aku bi ka presentation program ita ïa boy ita. Te ti ba han pia hi ki full form PhD. PhD mut pure hawate. Te mut ni uma khat doktor khat wi wat ur de pure hawate. Te de ïoh phi jan khat pure de pure hawate te de ïoh phi ne rukom klam ïoh ole sniaw ti te tam luri ïoh to to. Te ne te daw nga kyntu ïa u ïoh award ne la sngap ha phi le pure hawate. Pyndep ïa ki PhD ïa phi ha ki bynta. To kam ong ka PhD em ka duh ha ka wi lang. Lane hynrei ha ki wi ki wi ki wan ki lang ki wa phi em phi ïa ka sap ka talent. Hynrei kam da sdang ki nga kwah u ïoh wa to manusia to u em ka dei program. Neiba pynai phi sien dei manda e di kai kini i Ine i jingleh iba khian. Hynrei create ko kata ka impact lane kata ka jingkylla kaba khlaiñ. Bun na kine ki khynnah skul kim pat em ïoh award ne hei te. Da em ka thong ka ïong ki ba toh mynried snem nga la kwah u ha kata ka platform kam ïoh u kite. Kat ha ka next wa ki wan ki wan ki wa wan ha ka top 20 hapoh ka constituency ïong nga mo ma Jaintia ne ba mo ïa nga la dang khian seng ïa nga. Te ne te daw mo nga ïong waroh Jaintia hynrei hapoh constituency ïong nga ki wa em ki wa wan ha ka top 20 na ka liang ïong nga u e ki ka laptop. U e ki ka laptop hynrei u e ki ka option. Daw buh da ka cash prize. E ki ka option u choose ki lada u choose ki da ka laptop lane u choose ki da ka cash money ne ba le em teng teng lada e da ka laptop ba dem laptop chwa ki ha ïung mem kam di. Te ne te daw kwah u ong ïa phi bad ter ter kat wa dang ïoh lad te daw thoh lad shuh ka mon u pynku shuh shuh ïa kane ka prize money lane ïa kine ki jingeh ïa kine ki rap leh bha ha kine ki jingpure.